Ri Bhoi Boxing Association haka jingiatreilang bat ka Meghalaya Boxing Association kan pynlong iaka Jingjied haka district level ya kirang bat ki thei iakura ki ban le iashim bynta sha ka national games ka balai pukandai ka ban sapelong haka jylla Meghalaya kane ka Jingjied kirang bagi thei iakura on pynlong ha Indoor Stadium Saiden Nongpoh haka leitrik bnai naitung ar Kumta ka Ri Bhoi Boxing Association kala kyrpad ya baroh kirang bar ki thei iakura ki badon kamon banwan shakane ka Jingjied bakin wadra ela ki jingdonkam haka boxing karta kan long naduh khan snem haduh sapho snem karta na ka banta ki kan thei bat chinrang kinong iashim banta kin sngo bha banwanra ayaki original birth certificate aadhar bat na ka banta ki jingtip ka bakham bania phone ha uneu number khandai lai riu not san ar khandai san